kan ni ka special announcement kalau no ya pisia kan kena semlama di ba la sakut no di ba mla ban continue shu ka jing Pule di ba thang sha ban Pule mo katan in nakha liang ka jungni ka di bala e ibor inya sponsor repi ba phindang la ban continue byang ya ka jing Pule jung pi sa hi sian mo te ba phinya yo ban ya Pule ba phinyo ban pandep sandan ya ke ka ba phithang in Kershan mangi kabang la e ibot. Hakabal ada pimyo Shillong campus, ada pimon manage tura, pila manage tura mo. Itu kikos. Then those who are from Tura, you can take it for Tura. The course in Tura, they have around 10 specialization, and in Shillong they have only 4 specialization. Never mind. Halo perlak perjawab pedang sebuah MP podcast kan ke YouTube channel ke jom ni. Slam mo ngim ya kendo show. Paslam. Tambas mo slam na maling ya eat pala ya pi. Oh ya eat pala pi ya ken ma ya pi but kum ni hingim pen slam show ya ke ka ba ni kwa ban ong tinga khot yi ba jonga ba in batai shu ka kata ka content ha ka ba menta ka sima. Kan ni kalong kan ni ko content ka long special ba mo nama pa kalong kabuk sia repisia kumpani yak lakhie mangi kumpani yak men mangi pinya arkhie lang mangi ba sasna ba kain mo namar kan ni ka jing kabuk sia kalong no kumnya ka ba kan naling ba nakam mensiam jongi nani simet nani arnut mila syok perkat sani namar nilai i mendai tang yang lade nilai sabar yang marpa nilai i namar bon baham tama pam lai kena semlam ta kila pendep ya ka bachelor ha mentau kelas kimi yo kelas namar pilai balik kelas ba syoba pin tap kelas nunu pi hable ke entrance exam bat ka CUET ada pin pas ya kini mut pilakun pin yo kelas lakun lalong no pilak drop out no hab syong hiyan ya pilak skut ha ka babala temdei babalaru dan pat bala ya lok yo kon no ma katai dia kan ni pan mila wan ra ipi kan dak mendei ba sponsor kan ni kam ding ho sponsorship jong kan university ne ka advertisement jong kan university ho ni kam yo no kan dia wasting ka ni sa announce nak kan ya ka kateng jong kan university tambah kan ni ka kham sponsor mo ka kan ni university ka bang ni khot ke ka bang ni batai ke henry ka de ka jing snow jong ni yo i ba ki week university government gen ka ni ka private te week university ni yo i ba kidan kam CUET entrance test kat ba kan ni ka university ka ba ngin sa batai phi kam dan kam ke ni ka CUET la ni ka ta entrance test de kibun ki ba spot admission kat ba phi la yo ya ka percentage kat ka ba ki don kam ka to university te kumni hi ngin sa batay no ba ka kata ka special announcement bi kata special karena ya nomor ahilat karan pi karan tangar so nomor pangar sad hi rendang ya kan ni ka special announcement kalau no ya pisia kan kena semlama di ba lasak kun no di bang la ban continue shu ka jing Pule di ba thang sha ban Pule mo katan in nakha liang ka jungni ka di bala e ibor inya sponsor repi ba phindang la ban continue byang ya ka jing Pule jung pi sa hi sian mo te ba phinya yo ban ya Pule ba phinyo ban pandep sandan ya ke ka ba phithang in kershan mangi ka bang la e ibor ni bang in ong kershan lut 100% te em mo ka bang la e ai na kamet ke jumi nai bor ni jumi ma ni ka taru ka pak nilai perkat bahamangi arngut mar bang nilai isha ki kena selamat ta jing e jungki bang nilai syam rumah hala dia yang adi ai tak ada mis ai no kum kan ni kan kabuk siare pi borokai itu tang itu sha ki kena sama ki ba tang syaban Pule tang itu mah batang syaban Pule dia tang itu iki bang tang dia melilai tang itu batang bat bakwa ban pendam ya ka jing Pule dia kan ni ka university ai di in batai men be jonga nomor kan karantang mga wat syong miru mo alat karana miru ta batai na wi ti parlok
hatu na padeng jong pi ki family members jungi lani ki subscribers jungi hatu pidon em na padeng jong pi ki badang chupas BA BSc lani ki bachelor ba pher hauni usne mamenta ti kumba batai iba ye jo kani kade ka book share ki jong pi kan ti so bha shwa bangan batai ka ta university ru so bha banda share ya kani ka information ko man chuang na ma ya kani ka video shakito ki badang chupas menta umle da pis share ki to ki ba pas ha ki we snam ro ka ba ka motif ka long ba ya kino ki khna samla ki pathrang ban pule ban penda be ka master pat ki ba yo la chu ti ka ne ka de ka book share ka jong phi kan tangi kin thai tangi sna hina ya kino ki gender ru ma umde e ta incantation rang ma kumba pitte bhi ki bon ki gender ti menta ka jing mo jangi ka long mangin ai ka book share ya paro tilun lang ti ka ni ka university ka kalteng ka de ka state university ha ka ba tang stang hi men tau snem but ka kalteng ka captain Williamson sangma state university but ki don ki course ki ba pher kuma phi na preng jo ki philayo ki advertisement ha nani ki hoarding ha ki Bynta ba pher jong Shillong nani Meghalaya jungi ti ka ni ka university ka don jaka ka wei ka de shatura but ka wei ka de hamni Shillong ti hamni ngan batai khambon nam ta ka Shillong campus ti nama batura na preng jongi ti buôn ki bam lệ hi cái để khám chăng ai hi tiếng Anh concentrate chu tura but là đã phi qua ban lệ chat ki college chat tura ro phila ban lệ but ngan shim kham bnya ha ka campus ka badan hang ni Shillong ki dei ka master in commerce nang ta master in English lani honors English mo specialized English master ha ka khasi but master of social work ngan batai ben khandian hatu don em na preng jong phi ki ba pass BCom te phila ban ne ya ka MCom kan ani ka master in commerce kin mau bhama parla hatu don em na preng jong phi ki badang pass ya ka honors English te phila ban ne ya ka master in English ni MA English but ka balai ka long ba don em na preng jong phi ki ba mintan ki dang pass ya ka BA khasi lani hakini kisnem ki bala le ru kumta te phila ban shim no ya ka MA khasi kain ba ka basa ko long ba don ni amna teng jong phi ki badang shupas ya ka BSW but phila ban le ya ka M ban le ya ka course MSW lani master of social work tikini ki de ki south li ki course ki ba don hangni hapo hoi hangni Shillong ken jong kani ka captain Williamson sangma state university Meghalaya tikani ka university ka long ka de ka state university but kalong ka bashisha university la da phi ki hoarding ba per kalong ka bashisha screen ya ka page jong kani ka university ni sabo ni post screen ada phim yo ni post screen sa check po description jongi philapan ya le check philapan ya le ya lik klik itu keling pensia lik pagi mo but kabalai ru la da phila ban search snap ha ka teng captain Williamson sangma state university Meghalaya timenta hingan pen i ki structure lani ki kumnu ban le ban apply ha ka ni university ti perlong ta pengilali po laptop ngilan ngan pen i full process mo fi pengila tai ka teng jong ti university captain William sangma state university admission tela ngin klik katai peto la pau ne peto ngin le kathe admission to klik katu to admission process and guideline pe phili nan chuba tai khandia ba kumba phio i kani ka admission em jing sha kala kun mo hande ki ai lat bang ka university satang menta ba la shai kasi ba kan kut kan lano phio i hi monday absent 3 august ti ka book share jong phi ka long menta ha pedang ka sok pra kinta ti khan pen slam show ngin lek no ha ka shakani ka Bynta ken lada phi Pule ya kani ka de ka second list ka first list ka de mi ti menta lada phi apply phin yo ya ka second list
But kani ka admission kalong ba based on merit selection criteria nang ta ka reservation policy but nang ta depending on departmental and academic council oversight tinang ta pile kumno pida pulisya kanya kini ma kanang mapinyo iba eligibility kat no day lada pidon honors lani claim honors but ka fees ka de kat no ti ka fees naman ta ki application fees jong ki general ki de saus pa but STSC ka de tang aspat tengka but kumno ban apply pi pay kini hende kam le lengin pen iya pi kan de dalam nang to pilek ban ble ha ka home option ban apply pi i kini kini kan pila ban post lani screenshot ikani ka poster ma hakabal lada pimyo hasilong campus lada pimon banai tura pila banai tura ma itu ni those who are from Tura you can take it for Tura the course in Tura they have around 10 specialization and in Shillong they have only 4 specialization never mind tingila ban klik nang ni kan pila ban batay ba iknya pila ban klik nang ni napo admission aja apusan apun rio nang ta login tem ta pili em napo henia pai pili ka tu thor registration log internationality phi Indian tu phi pandap so number phone dala dam na tu ma kengin ya kan ni ka bentangan nampat pini ya phone number nama andang na klik hang ni padi kan sa pau mo ki phone numbers ki bangila penon kam kalong confidentiality titang kum ni pinyo ya OTP but pi follow ya ka step kum ba pi apply scholarship dan apply form online mo kum tahi mo tingin matay shusho ip on ha ka next section so bahaban pet pin ko ikan ka video paper log ha kani ka section pinyo ya kani kan postgraduate fee summary jong ka Captain Williamson State University aja apsan tikani kalong ba kini ki day scholars kamut ki bamsa hostelers kamut ki basa hostel tin buna preng jong phi ki ba lada phi pet ya kani ka fees jong ki non hostelers ne ki ba wan na yang mo ki bamsa hostel first semester ka dikhat lai ja nang ta second semester ka dikhat lai ha ja te phi ya ka third but fourth semester te pidon tang sa shisnem ti kan long kumjo hi nga thraya ka fees ru ti nadam nang topat ki hostel mo ki bakwa ban sa hostel kamut shisnem kani ka de ka do jong shisnem kan poi ka to kumjo ru ya ka dor jong ki day scholars kan poi ka to kenya ka shisnem tingin sa batay ya ka format lani ya ka Bynta ka ba kumno pinyo ya ka scholarship na ngin sa batay sa shipang sa bahaban pet shusho ya kani ka video ka jongi ti patlog ha kani ka section ka basaw mo na pleng ki ba pilayo ihi nila pen ilike section kani ka de section ka basaw ha ba pila ban snga bahay kani ka khubor ka pangila de banikong kalong mangipin i kumno ban search ya ka university but kadi ka university ayu kabaar kalong kumno ba pin apply leng bagi to ki phone number bat ki OTP bat kabalay kabakham kerpang kalong ba kanu ka fees kani ka fees tang jam dor ha ladang yo i kani ka fees kalong ka fees ka ba kumba oi ba ichingi ka balong ba jam dor ba ka ba wat mangaru ngampat pudi ka te ka dor hatang ba hoy na pedeng ka haki master jongaru ngayo hiki sponsorship mo naka sokar Meghalaya kubeya ka sokar Meghalaya ru pa kumtahi ti mentahdi wala ka taru ngin yalet no siya ka basaw kalong siya benta ka jong ka Bynta jong pi ti bait so comment ni em nah comment palat nomor pa lada de ba yo di class yung pi film no ngalet confident to ka Bynta ka basaw kalong ba ikwa ban ai ka jiarap na pedeng jong pi ken tu batang ha bakwa sisa ban Pule kadim dai tang ki batang hok shan mar ba pon hi apet hi pon hi kana sama ibarat tang bada angnu sha ban pendek sha ta ka jong Pule bakini yo sha ya kata kakam kajam ka ba biang ma panyo ban ka sha hi ngin nambo ya ki number nginyarap kat no dengan bi ngin nambo bat ngin nambatay hiru kat no ngut nginyarap kat kum ka jingla kat kum ka jing 1
mapi ki ba wan banya thu ingi mapila yo admission ha kani ka university kumta but kadola da pio kum nga batay meni kalong Arpu hajar kandai spa mo ha ka sisnem bangsa bangsa hostel ya ki basa hostel ngimla ban ong bangin ai ka bai hostel hende ngin yarap khindiat kan soi na bangila ngim batai ngin ai ki na hostel ni iki khna ki bam hostel ni ngin ai lang ya kata te hende ngin pet pade ya no ki balong kita ki deserving candidates kan mo ki batrang sha pum ong ba ye jonga ba na preng jong kan ka dor ngin sa yarap khindiat kan soi ken ba pin la ban siu ya ka by fees kan hakini long kum bangi le ya ka student adoption kan kamut bangin adopt ngimpat adopt ya ki klung lani ya ki khun den embain ti kumbang na mangidang ya khnraw kum ne ngin haban adopt ya ki para samla shwa khnang bakin yo ya ka board per khat lani bat ya ka kedan ru bakin sedang ban yo ban apply kam hadin habut ti ngin adopt ya ki student in kani ka de kata ka mindset ka bangi don mangi angut ban adopt ya ki student de ba it fikwa ban ong e shu ka ka process ka baki haban le ngamut di ban ong nomor ba kilai ikum tu ba yo dik bong ba pentip last em de frek ba fit bong ba pentip last moment nomor ba mondial ade kelas dia pe mo what you so kata nomor ba nyiru ngidang sutip hi kane ngidang su research hi ondang ilalapat ikwa pangin share sepiken ki parlok ki jongi mo ki ba jus badang terang saban puling ikwa pangin share sepi ke ka bangin share ikwa ba phiru phin yo kin ban continue biang ke jin pulia ba ni ya ke ka ba phim kot bor than kata ta ngin ai ngin dunia lang nak kan yang ka jongi ka bang nilai ya kan ka bang ni dunia unde kan ya borok ki university tang ya ki tu ki balas sha salek hakane ka university Williamson tang hakan tang ya ki tu ki balas sha salek hakane ka university tang itu hingin sponsor menta hakani ka ba menta in sponsor sha tang itu ki balas sha salek ro subhaban sia DM ni sia taxi for Instagram kenang bang ngiru ngin yo bang in less down ki kateng ki jongpi ba ki kateng ki jakasa ding ni syukurman ba nani syakmat bang ngindang yo kum kini ka buk sia bang yo bang dunia ba peringkat ka sponsor na kiwi ba dei tang nangi shimet ma nangi khot ni weru lamba kan ka video ngi khot ni weri ki parlok ki jongi ki ba phiju pe barbol ya kan ka video jongi tada phikwa ba phin yarap lang ya ki student ban adopt lani ban le ya kata ka student adoption ma phila ban message ngi phila ban contact ngi ha Instagram Facebook mad official but de ngi la ban batay shushu e ko concept but ngin batay mano ba don kam mano ba shamlanot kumta kumni kay haka liang ka jingpuli puthi mo na makibabuan ha ti ki ba dunaya katate ti ngila banyarap ken ban ay kita ki jingpen shay phi ba ngila ru banyarap ya ki student ki ba umla shisha ya ka ban drop out ka we ka jingmut jongi ka long ba ngim kwa ya ki ya phi ban ya long kita ki drop out na pio i ka state jong ka Meghalaya jungi ka long ba drop out rate ti ka long kumni henre kam de ban long kumni ka de ban long kumtun ban jrong kai kal education henre ka drop out kala hiar ken tingi kwa ban penduna ya ka drop out rate ban ni kwa ba na preng jong phi ken long empowerment ma hente ti tang kumni hi kani ka video jongi ngi kwa ban pensai phi but ki ki pat de ka kendon ka balas ka ba de show ka ba ka habdeng kita ki baro but ka de ka kendon ka ba kumno phila ban reach out ingi phila ban reach out hakano ka benta ba kitu ki student em kila ban kin text ni ke po Instagram kila bu ka link jong ka page ke jong hi po hanep hapo in description phila ban text po Instagram anda phila text tingin sa akin mo phone phila ban pin sayo text ban ni po WhatsApp na phila yo ban calling ni ban in san note down ki kateng berkhan kanang bakan kamsok yingi badi phiru dai but what nam klet ban screenshot ya ka admission ka ba phila yo den ban ngakarman nani skmat ban kendang bun mo kum dei ban bangin yarap ban kin dang don ru ki ban sponsor ini ma
ban katai ni kwa ba phiru phini snok ti lang ban ni phinya sponsor ye ke ka ba phinya dunia kat ba philai ni te nei bor bare jungi ngin ai ba tengah kwa ba nak pedeng jeng pa ba ma ba kinya snok ti lang kan tiêu lang pe kin tiêu lang parari ada phidan nak pedeng jeng phi ba kwa ba sponsor sawan tek sini po Instagram ne sa ai phi ki detail ai kum hai ba phin sponsor hai ba phin dunia phin sponsor hai phin san ai tin sa ne sa ai full detail ada phi kwa ba phin dunia sha phi thang sha ban sponsor sa tek sini po Instagram katai ma thì số ba par lok lên ba cái này cái video số ba ban share ya such scene mà số ba ban ya share cái student cái balai yo cái ba pitep hoi cái new university thì sắp yang vượt bu ha cái status bu ha cái stories ba pair send ha cái group si ai nang ba kin yo i ya cái message but ki ngin yo lo ya kita cái khna cái ba la yo sha ban Pule ha ka university but so ban tang kata hi so ban ya share namal ka last date ka day tang last ngin kong la dang ni pelat Sunday kemudian sini kong tapi apply online no la ru kal phi yo hang tu ka simple ban apply ka day tang cut san minute na phone jong phiru la wanam up ban ong play ka cyber last ngin kong le na tang na phone ru apply no kloi pay gp de pin sa yo kan ya ka tang aspa sopa pin hoi tang aspa st aspa na pedeng jong ni na pedeng jong phi ki ba pek na pedeng nganget ba phi de ki st lut ba ro hi ti ki ba bun ki di ki st mo ha Meghalaya te ti phi tang aspa tang ka phi sio but phi apply but pin yo ka book sel tak katai ti perlok tang katu ko video ni pekon ne but miskin do pe phi por kai next video one sebab sia like share ba subscribe pat sisa na kat mani phi ba phi ne pen subscribe kan ni ka video ko ba phi pen viral le ki video ki ba pen bernyai phi kan ni kam de ka video ba pen bernya ka de ka important message phi bar khoi information video dia sebab pen subscribe akar pa phi pen subscribe adu banda pai si ki Khynnah ki ba thrang hok bat Pule ma bless you bun but ngin ya ong lang all the best ya gitu Khynnah all the best